Da ka jing tmu ban pensuk hi Paidbah ban le ye ki test ban lap la ki don ne mi ki jing pang COVID-19 ka tenat ka koi ke kya kala bu i ki jakat test ha ki katuk ani ki benta jong kanong ba Shillong. Ka jing tmu jong sarkar ban bu i ki corona testing center ha ki katuk ani ki benta jong sar Shillong kalong kum ka jing plelat i ki Paidbah bala da ki don ni kinu ki dak kishin ki la ban let ha ki ni ki center ban le i ki test ban pelat i ki hospital na ka jing khap nya. Menteri Ketenat kakot kekya uba Ialade ula ong baki Paidbah la de kim kwa ban let siki hospital ban le ki test. Hendai kila ban let hakini ki jaka bat kini ki jaka test ki deiru nak benta ki tu ki beri ki bana sabar baki la ban le ka RT-PCR test. Bat wat ki tu ki badai ki high risk contact. Uni menteri ula ong ru bak sarkar kam dan jing tmu ban penbor yano ru ban le ka test. Bun ki beri ki lami sakmat ban pak test ila dia. Haba ki don ni ki dak kishin bat na kini ki center la lap ru ya ki kat tu ni ki beri ki bala jo e ki jing pang COVID-19. Ha ko pat kaliang ulo ong baki Paidbah ki la mi sakmat ban ai ya ka dawai tika bat kani kala nang ai men si mi ki wei pat ki Paidbah. Uba hek ulo ong baki Paidbah ha baki sim mi ketika ka ban kong na kanong ba Shillong bat e ketika ka ba ar la da kim dan ha Shillong ki la ban sim mi ketika na ka wei pat ka jaka. Ulo ong ru balada menta la sim me kada wai tika da Covishield ha ka jing ai tika ka benengkong bat ha ka ba arpat la da let ha ka wai pat ka jaka bat om dan Covishield kam dan jing per i ru la da sim no da wai pat utika da wai. Kalau jom kani benda bagi Paidbah kelas nang berwan ni sekemat mencem ke vaksin kani kalau ai mencem ke viru ki bating ki basepting ki bam sutu kumno mencem ke vaksin rai benda da ke ju i babun ba ki Paidbah daru ke temen ki kro kam tam ki melawan sekemat mencem ke vaksin kalau ai mencem ke viru bagi wan sekemat men yo ke vaccination vaksin de vaksin ada mentang ngashim yo Covishield next la dang let pada hagoi pada kajaka la dom dan Covishield tambah de vaksin kam dan jing fair ru kajing tu jing sarkar kalong ba ununo vaksin ba poi la government of India la da poi de ju vaksin nang su tanat su ada poi pada de vaksin ba fair de pada tambah dang de hi vaksin ni hab ai hi dam dang general kam jong pai ba ngai la de hi ngai ai la de vaksin da civil hospital ka first dose second dose ngai ai ni secretariat Kumu Chief Minister ke jongi ai ke first dose of civil hospital second dose ai seturah ni segaro hills ai ke second dose te compare ada fishim ke first dose ai ke nu jaka kam dan kam mandong ba second dose li ai tu jaka bila beli ai hak nu jaka ke ba fi sojan ba fi solaj por